Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Nangne sha khmat lai, nangne sha shnong ïa. Oh, jepi. Te ngi sngewtynnat bad kane ka area. Dei ba ngi shu wan peit ngi la thoh sha ka sorkar, kine la dep receive. Ngi la dep receive ma ki ba ngi la pynpaw lypa ïa ka jingpyrshah. Da ong ban ngi khlem pyrshah ho, peit la receive hapoh jong u chief, u minister in charge. Kane ngi la ai ha director la dep receive. Ba ngi pyrshah sngewbha sangeh. Te mynta ki wan la ka wan. Kane lei kawei ka shithi ki la da thoh shai na ka government ki ong ngin pyntip ïa phi. Mynta ei ei ngim ïoh. Te kaei kane kaba ki leh. Long ki mut ban thom na ka bor ngan. Ngi ki kot ngi la biang. Down, down, MDA! Down, down, MDA! Down, down, MDA! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ïa u sordar leh donbor. Down, down. Ïa u sordar leh donbor. Down, down. Ïa u sordar leh, ïa ka sordar leh donbor. Down, down. No, you have not received. Ba symbat peit khubor Antor News, khubor Antor News don mynta ha kane ka shnong Joroid bad Nonghali ban ïohi ïa ka jingpyrshah jong ki paidbah ban rung ki heh sorkar, ki officer, ki pulit bad ki magistrate. Namar ka public hearing kaba la pynlong da ka Meghalaya State Control Board Pollution ban pyrshah ïa ka jingdon jong ka marten hangne jaka. Ïohi ha kine ki sngi la dep ka sorkar ka thmu ban wanrah na kawei ka marten ba thymmai hangne. Hynrei namar ka jingbym ailad jong paidbah bad ka jingbym pynshai ka sorkar ba ka khot tang ïa ki bynta ki shnong katto katne ban pynlong public hearing kum shi bynta ban ailad ïa kito ki paidbah kiba kyrshan, hynrei ki khlem sngap shuh ïa kiba pyrshah. Hangne la don ne ka jingpynïaid ha ka ktien bad ka nia ïa ki, bad ki bor sorkar bad ki paidbah ki shnong haba ki la pyrshah bad ki la kah da ki maw, da ki dieng ïa ki lynti bad la ki placard bad la ki jaiñ ïong na ki lynti ïong ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban shna ban buh ïa ka theiññiuh. Te mynta ngin ïa peit khyndiat kaei kaba jia ha. Lypa. Ngi pynkhreh ban ailad ïa baroh kiba kwah. Haba ngi la dep pyrshah lypa, balei te dang kwah ban pyrshah kan, ban leh pyrshah kan. Em sir, naduh nyngkong ki sini. Sama. Naduh nyngkong ki sini la thad ïa ki jingthoh sha ki office bapher bapher. Hynrei balei kam ai ka dei ka jubab. Ko nga shuwa ban wan ka public hearing ngan ngin ai ka jubab. Hynrei ka dei kane kaba mynta ka jubab. Ïa ngi khlem ïoh ka jubab ei ei. Te shisha lada ka burom ïa ngi kiba don shane shapoh shnong sha thaw ïa ki bin ba marjan marpar. Ki dei ban pynlong hapoh social media lane hapoh ki khubor. Ngim tip ïa kata. Ka mut ka sorkar ka burom ïa ngi. Ngi ruh ngi burom ïa ka sorkar. Hynrei kaei kaba pynlong dum ïa ngi mynta. Haduh katne ngi nud ban ïeng hangne. Dei na ka daw ba ki la shu leh ki pynpaw ba kane ka jingjubab jong ka sorkar ka dei kane kaba mynta ïa ngi. Ka dei kum kane ka jubab ba wanrah ïa ngi mynta sngi. Kane ym dei leh da ka bor. Ym dei leh da ka bor kane. Ka mut ba ngi la pynlong kane ha pynurlong da ïa kata ki thmu jong ki. Mo, ngi pynlong kane kane public hearing ban ailad ïa phi ruh kan. Mynta ka sngi. Kaba ma lang ada. Mynta ka sngi phi wan, mynta ngin ailad. Khubor ba ngi. Ka dor bad ka sorkar ngim pat ïakren. Halor ba ka dor ngim pat ïakren bad ngi ki nongshong shnong. Kan ka dorbar ngi tarik ngi ïakren, ba ngi ïakren ka dor. Lane lada phi sngap ri ki ba. Shi syndon ngi shah public hearing. Katne ki nongpyrshah ki tharai sar phi tharai kam ka dei kam ba thuk. Kam dei ka. Nalor ba ngi la pyrshah, nalor ba u. 2 tarik ruh ngi nang ïakren. Haduh mynnin u ong kumno hapoh media. Haduh kat mynta ïa ka sorkar. Ka dor ba ngi kam pat don jingkren. Ngi burom ïa phi, phi burom. Katne phi la ïohi ba ngi la don katne. Te ka mut, phi leit noh. Phi leit noh. Phi leit noh, ngin ïa pynbeit sa ma ngi. Lada phi ïa shatei na mynta kane project ngin khang beit. Namar ngi sngew ba ngi don hok. Ngi don ka hok. Ngi don ka hok. To. To peit kumne kong nga nga wan dei ne kita nga wan na sorkar ban peit ba ka sa ka public hearing ka ïaid beit. Ban ai lad. Em, em. Ngim shah. Ai jong kane ka lum ngim lah seh ban khang ïa kane. Halor ban shane sir ngan ong tang katne. Lada phi ïaid shatei na bynta kane ka kam ba ngi hi ngim sngewtynnat da lei lei ruh. Te lada phi kwah na bynta kane ka kam khie leit noh pynpaw sha sorkar ba ym don jaka hatei. Ym don jaka. Ym don jaka. Ym don ka daw ba biang ban. Lane kumba ong sordar ki don khyndiat kiba. Lada ngi kiba khyndiat ngim don ka hok. Te leh ma phi sia katba phi sngewbit. Peit ma ngi kiba shong marjan. Peit une u pud nangne shatai dei Nohali. Kane ka pud nangne shatai ka dei ka shnong Jaroit. Ïa ngi kiba shong hangne marjan khlem don jingpyntip eh hato nga ai nuksa mo shu buh mynta haba nga leit sha kong sha kper shi kong bi. Te nga ïaid na ka kper shi kong a. Nga nud ban leit sha jaka jong i lada khlem jingbit. Kane ka hearing i khot tang ïa ki. Tang ïa shnong. Ïa ki, tang ïa ki leit sha hearing. Em, em, ngim don ka shnong, ngim don ka. Ïa ki khot baroh. Ngim don. U ong tang ïa phi. Nga tang i khot ïa baroh. Em. Ngi shu tharai. Phi, phi ong ngi shu tharai. Ngi shu tharai. Ngi hangne kane ka jaka kim khot ïa ngi. Ngim pynlait jaka ban ïaid na jaka jong ngi. Namar phi la ïohi ba ngim don ka jingïabeit ïasuk lang kumne. Phin hap leit noh mynta, phin sa ïa pyrkhat pat kein hadien. Lada dei ba ong ba mynta, lada dei ba ong mynta phin shu ïaid kumne hapdeng ki huri hura phin sngewtynnat hi. Phi sngewtynnat ba ngin ïa. Ngi ngin dang poi ter ster mynta. Em dei huri hura te. Ngi kwah huri hura, ngim kwah huri hura ko. Nga trai phi baroh ban wei ka sur, eh? Ka wei ka sur. Super sha, eh? Super sha ban sngewtynnat beit kane. Nga trai phi ka jong i phin kren. Sumar. Nga pynkhreh dei noi noi rap swa. Ai, ai, rat in kren sha. Ki khang ïa ngi ban leit shatei. Tang long beaiñ. Ma kong. Ba ngi hangtei, ngi hangtei, ngim khang re ïa phi kren. Kren ma da. Ma. Ma, hangtei ngim khang re ïa phi ba phin sngew. Ym dei ba ngi khang ïa phi. Ïa phi ong ba ngi khang. Ngim khang re. Tang phi pat phi khang ïa ngi pat ka mut, ka dong jingeh kein. Tangba kane pat sorkar buh hangta jaka te. Ngi alat ïa baroh ban. Balei pat ka dang buh haba ngi la dep pyrshah lypa la. Ong ap, ong ap, ong. Rah lut lama. Rah lut strong. Mynta ngi don lang. Ngi dei shu poi mynta. Te phi dei ban ap lang shuwa hangne. Oi, oi.